khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U kaitor ba pawnam ka Ri Khasi Jaiñtia, Bah Rana Kharkongor, u don mynta hapdeng ka jingshah sumar ha NEIGRIHMS ha Mawdiangdiang, hadien ba la ïoh ïa ka jingshitom namar Covid-19. Katkum ka jingïathuh jong ki bahaïing basem, ïa u Bah Rana la pynkit sha NEIGRIHMS ha ka sngi U Blei, bad na ka liang ki nongsumar ki la pynthikna ba une u kaitor la shah ktah ha ka jingpang Covid-19. Ki la ong ruh ba u Bah Rana u la sngew shitom naduh ka 13-14 tarik Jymmang. Mynta ki doktor ki dang sumar ïa u Bah Rana ha ka ICU ha kane ka hospital.